FIR klem kadau te mentaem ngan yeng la ka jong ka jing im shimet omnan kam bapin hap banda comment sniu kmat jonga bangan ong bangan syukuran biang bangan les sniu biang na menta ka jong pi kat ki bakran sniu mentangan shu block be kat ki bakran sniu omnan kam ngala de ong pa bangam don kam ki follower ki ayu ki ai bainong ki ai tengka ki ai spa ki ai pau ha ngasngau bangalut la ka jong ka se ban ka mai de mang to ngasa kenok bangasa kemet hapa Bangalore ngatrai kum ni ngatrai kum ta ngasa kenok ngaso ko jing sak kenok em klem kidau ka video kal de viral klem kidau em kajing shun bat kajing jauh ki umat klem nang thiat klem nang dem klem nang bam klem nang di na benta ka jong fi kat ki bakran sniu hakmat jong ngam ai lat chu ngan chu blog no nama ba chu pe tang ha ka video chu pe tang ha social media ka mot ka le kum ta ka im kum ta ha ka jing suk ngan ai be happy ki nong pe han re kum ki kam bang ya klem ya kum ki kam ki ba phimut ayat kum ta nga klem ya bat ka man sem bat kamen sempat jonga kasuk yaki bakren mentangan jeng no la jong ka jing im shimet yaki bakren sniu tang na benta ki komen ngajot kamen sim bat yaki bakren sniu an chu block bet yaki babahat kidang yo an pe kalai bapin ong bangan let biang bangan on block biang yepi hapsna da ka we ka account man follow biang yang man pet biang enai pensngap se ya kita kajing pensngap ale ada dadang klem pensngap ya kita hantai ka video ka de viral te kale chat hat klem kidau te pensngap rese le sngob ha live tang kajing im la jong shimet chat hat buram hadu bangan IFIR hapo khasi kajing mut ayu te ngahap bat pensngap ngahap ban pensngap kenang man yo ya kidau Abdai dari kita kidau sampai gini wada kajing sisa Bab, don't cry. I not cry because I remember my video. That's why. Naklem yam, hantanya snow tu, bakakum kajing kenok hapo me kalaya. Kakadaw ngakop kenang, kenang ya ka bab, kenang manyo ya kajing siya, hantai IFIR klem kidaw, kajing panggam sim. Kajing sak kenok omdai ka bajot yo tang hapo social media yo tang asa ba save ka video ki baladep ki video ki baladep ja antai ki pen kelaim biang ka video ka baladep ja balai ki so je ka mesim Andai ngapat nga iskun bahapat ya palat ya pi lada pi kerenne ngam so thu orang tek beng na kawai magi komen ki laki pat jaram we love you Bab. Love you too.
Balay nga nang live ki ong baka beb kadon hapo jail. Baka beb katray hakikam kemet chinrang. Kajing pat ka mesing malon gi hinmen chinrang kajing pat ka mesing mendai ka bakai. Mendai ka bakai. Syak kenok kum ta mendai ka bakai. Klem man yo wan shim ya ka jubab syu syak kenok kum ta hapo news. Ngasen palat nakihinmen bang la keren hapo YouTube bang adai ka beriu kanong kemet chinrang hapo Bangalore kadai kanong penyap ya kimio beriu kala set hajil hun bet kam sing hun bet empat dia ki kam ki ek man sa pau hun bet kam sing kala ayo ngas ngau ku mga klem pendaka jing kun yung kibri ngas ngau ku mga try de ka app la jong klem ka app jong ki wei yan re ngasya kena apa ne